sap ka phang habakadon ka long ka bodon kam shisha ban yo e ka jing ithu ndrei ka khusnam kham niar e ban yo lait na tangla da don ki bre ki bala ban ayaka ni ban lamti shakata kalanti dangshan ngilapan I shapi halor ka we ka long me ka badai tang ka nong di jing de bat ka badang pendap tang e ka class 3 ndrei ka sap ka bakadon pat kalara e ka nam jong ka kham sajrong lingba ka jing pen ipat ba jong ka kon hon Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ya ka jing im jong ka te ka long me ha ka be de bat ka sap tho jingrwai jong ka lingba ka khubor ka bangilapan I ka jingker khu ka dan wat lada ka jing dok ka ban ka jing kmen ka man sim ka pli bon ki lat kata kedai halor ka kong Sbun bha khat mnoit ka badi jhur so bat jingbam khasi hayo Shillong lat mkhra ka kong Sbun ka nong jong snong lat lum ka yo pleng ni ka ni ka jing ithu ha ka program ai kusnam ha ka jialang pynkupburom ya ki samla pulie ki pla pass bha ha ka examen secondary school living certificate SSLC but higher secondary school living certificate HSSLC arja arpulai ha ka arpun re tare unai lar arja arpulai ha jong Shah lingba uba pantai do lingdo u MLA ka mau control constituency tang ka kong Sbun ba ndre ula shimru ikalat ban pynkupburom ya ka wei pat ka long kme bat wei urang ba mar ka jing pau shakmat jongki ha ka imlang sa lang lingba ki kam ki jam ki baki trei bat ai jing shakri kani ka long kme ka bola pynkupburom ka de ka kurim jong uhi ka Dr. Amanda A Paganten hendre ka jing pynkupburom ka de nakasin yang jong ka kum ka nong hikai school step ha Morning Star Secondary School ka school ka ba ai jing hikai e yaki khanna ki ba sha pan ban mar ki bom yo alat ban puli kum ki wei pan ka Dr. Amanda kala sha pynkupburom halor ka jing tho jong ka halor ka phang kum ki school ki ba ai jing hikai e bat ka ne ka jing tho kala panlong e ka ban yo khusnam Best Woman Guru Award na ka 4th International Inspirational Women Award IIWA mentau snam Waipat urang ba ude uba rising board kur kalang na kasnong lat kerhong unong yo kusnam Padma Shri hakaliang kasna tiar tem bat ruai tan rai uba rising board ulayo priang ka kusnam Padma Shri na ka president jongkari India ka Draupadi Murmu uba rising board ude nong sna jing tem tan rai bat ude bat pet bha hakaliang ban tem dui tara ka jing tem ka badai ka jing ithu ya ka riti dustur ukhasi Banra Borlang Bensong Marok di pan persyak kat balang ban hak sekolah lagi tu bukti bagi nangis. Bagi itu mengayok semua padan lagi kan sama lupa. Kiong ba legion di sekolah, legion nang staff nama rumah kau. Kau kata mudah bercakap. Dalam kata itu di nasyukwa benar. Mama pengalayok semua berkata. Beri kau makan. Kajing nang jing staff, kamlay teman yo kau. Kajing nang jing staff, kan rat din kau. Ya kajing ada jing ada di topi. Kan ini kajing teman staff. Lada pinang. Kandon ke kebangan nama batai tanpa kejadian jom ingat lain lain persen dengan Allah kalau dia impak cincang lima kebangan buat pun itu kintin bahasa kau ladang inang start bila boleh lalu kita kamu jam dan lah kalau tidak ada pidon kecil tu kecil kan beli baik bapin long ini lani bapin aji yang kita bapin tak ada yang betul kamu kecil tu jom